Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Urang ba snong barim jong ka snong maupen uba Angelos Deukhat haka hanyo terik unaiwing arajar arpo ula kenno kala ba usim jong ke hima bhowal uba kensai nandas im ula shule hi marway klem de yo ya ka jing munjur nakinong kit kam snong jong ke executive committee ka barim bat naki reurang ba jong ka snong maupen haka ba ula shuse ya uba biken ru kharbani kum u acting rangba snong jong ka snong maupen haka jing ikran bat kilat pathai khubor uba Angelos Deukhat ula kentai dru ban IT yaki kot kisla sha u acting rangba snong daga ba penpau baki kot kisla ki dai ki nong kenti jong upat ba ki jong usim haka ba yadai bat ka jing kenno ba udon kti ban khanglat yaki kam penroi ki ba wan hapo jong ka snong maupen uba Angelos ula penshai ba dai ma u ubala lek khanglat yaka jing pentrei yaka scheme jal jivan mission ka ba dai ka scheme penpoi di hapo ka snong ka ba wan naka office jong ka tanat PHE Henry ki dehi ki pajba ki balale yakani namar ba kim ya hap jingmut yaka jingthung jongus im ka hima bhowal ya u acting rangba snong uba khlem da yo yaka jingmunjor naki pajba nong song snong jong ka snong maupen ni tung ki pajba nong song snong haba yo i kini ki jingkran nim so ya ham yakini ki jing kan tho gowan kam yala de makidai kita kinong kami ya kabha kamiat apo snong po thau Henry lada de isya kita kiri orang ba iban pai ya kabha kamiat apo snong po thau yala de banwan penisuk apo snong po thau ban ni kentu ban peni ya kana badai bagana bom dai Henry kibalakan tho persya yau une rumah snong barim jongi betul kalam hana kapor masnang lang berngi ki pai ba nong snong ni pai ba nong snong habai mi simi kini kijikan tho ni rumah snong barim maka tam ju ul daput lu kini snem balai tam ju sensyar kasnong thau na arjasan kakut aja khasan hadu ajar arpo kalakut apoi itu Februari kelakut ketem ju jong ajar arpo Henry ulah katar urang sakrihi ya kasong thau jongi namar kadon kene ka jingpang thlam COVID-19 hapo ka jala jongi pane kari barohi jona pathai Henry hagum kane kapor don kunya jingpang COVID-19 usim ulah simbono halade mentungnya tahu acting rabasnong mapau ni ko khubor balawan tuki ini kibriu nakalian usim kibala pesau hana balaong mosim ulah khot ikita isi juga snong baru yaki takiru orang ba jong kasnong mani consultation nama tak bahamiat apo snong po thau henry kum ka pau sai apo snong jongi usim ngkuman tak lenti man khot ita kiru orang ba jong kasnong hato ngi de ki ai apo snong po thau babun kiru orang ba apo snong lau khot usim ita kiru orang ba banyak konsol banyak kan kuno banjit no dau aktif ba snong bertemai bersecar ka snong thau hakum gini kisngi menta badon jang Jepang COVID-19 bompala banjit utau orang ba snong Henry usim 4 ukam khadi ita kinong snong jong ka snong ni Henry ukot penban ya kita kibriu kiba uyajan ya juyan wadu laban ong jadi lese kidairu kiba hing jong uhi kikan hantu gidan ki prasongkha itu nang tu oh yang nong ni prasongkha ki sipora ki bakha kumta ter betul tuan ne ki badon hang tu bian dijingi dei majan ba usim desa ka sanyim politik su lam don lang hang tu ya khelang jak tung hang tu laban ong hang ne beli ba usim ya ketum kata kara manong malah khodi kita ki briu banya konsol nam ta banjit tu awak ting reba snong masyar ka snong thau ko jongi po mo pen Kalau pasulungo ay ngi nang sosnong yo kasnong. Mos imu semua khot lang ngi.
pai ba nong song snong na ta ban jid to acting rama snong Henry usole le tang nala dehi marwe khanda buram yaki an kajing senchar jong snong ka thaw jongi hapo mau pen gumtangi ki pai ba nong snong ni prem jur kan ya kajing le don bor jong une usim hading nang ta haba ngi ki pai ba nong snong yong ata kajing tip bau sim ulai FIR persya unir wa snong barim men bor lembagi pulit ban aikino ai ikut kisla begitu kami kasnong hal tirma snong wud nalian jengi pai mana snong nyale sebuah langar polis opus men persya ya kata kajing IFIR jong kiplin jong niu tirma snong barim jongi ila khang persya itu osi yang tu naikan sujung mun hadin hata layo kajing ya sulang bro aliang ba kiplisu kila kular ba kimdesu pan ikut isla not new pas nong barim jongi baradin nang ta ter usim nang penbor susu nangi pai ban sunong ban IT ikut isla badaliang jongi pai ban sunong pan hakane kan new tari junong bra agos senam arjar arpo adon hanya kesti bangila ira Hausim, kan cyber, ensim, ngan pulih kan kesti bala to hang ne. Sobjang banwan ra kajing sensyar bakhuj basuba hapo snong pothau. Sim modon burong. Ngi kum ki pan ba nong song snong jong snong mau pen. Ni la songkhia ban pen pau kajing songsi ke bajur. Halor kan ne kajing simbor jong pi ka hima. Ya ka hok jongi ka dorbar snong jong ka snong mau pen. Da ka ba thung no sendon dalade. Yo acting rang ba snong jong ka snong mau pen. Dau ba bikin ro kharbani hadin bakatem jong urba snong barim kalakutno te halor kane ka jingle jong pi ka hima nakaliang jongi ki nong song snong ki ba don hok banjit ya urang ba snong ngira persajur halor kane ka jingle don bor jong pi te nakaliang jongi ki nong song snong ki ba don hok banjit ya urang ba snong ngira kerpan ya pi mapin song ba ban simkhiano mador halor kane ka kam ban wanjit no sendon ya orang ba snong bapura jong ka snong klem da pen slam shu kumno hati po hadangar ula ban lej bat ban wan po chong jingi pen pe nyone ka kam snong kam thau umla ban wan klong ngajing kadum yangi kinong song snong yang ka snong mo pen kumno ban unut ban ai khubor menjukran pen saya hapo gi social media ban pen pau da kum tu kumno ula ban ai khubor hang tu hel jin dalau simun wan hapo snong po thau jingi ban pe nyone ka kam kalau ka basuk ya wan pen pe kajing kan tho hana balong banaliang jong ba snong barim lakhang yakta ki development ki bawan lambak ki office ba per lambak ki blok jong mo sundram ni pai ba hadin bangil de persya na basdang yuni acting ba snong ni de rai ru po snong baroi pai ba po snong long tli ka we ni de rai ba yuni acting ba snong ni nam ailat dalai ba un trekam hapo snong po thau jong ni mangimpirang ni aktir pasnong bal sujit tang da usim marwe kham da jit lang jungi pai ba tekum taru apa mi kini ki development ba per bawan mang bana mosun ram ban pentre pasnong jungi ya khang persa kita development bawan nak ni nu ki office ru lawan ni na sor na nu ki jakar buan hapo snong jungi hi badai ni kan kam snong naliang pai ba na snong boro ka we ni long teli mangin ma ilat dalile ru am ya ki ino ki jing penroi bawan tre pasnong lang bau ni acting ba snong bau si mususi ya u kumta nyiman se ban de ai kopi hamala ki office po mosun ram landu kap po blok mosun ram CRD blok na po PLC mosun ram mar kumta ter ki office mosun ram de ajing tho ang tu leng pai ba baro ka we don kli ka we dal de ki kinono ki di kampung ro nginong pang posnong mangim kwa kampung ro posnong ni kwa shwa yang rabasong bapura posnong manginom pang una atir posnong bun trekam posnong he Ikwa mai yor masong. Kipat ba nong song senong jong kari kasi leng ba jong ka social media kiyo iya banga siat kuli ban nakamon ban nakandiang. Hari upat ba nong song senong om dai uba siat kuli nga. Kidai kibriu jong usim kiba siat kuli nga ban nakamon ban nakadiang. Usim ru Ukraine hakmat jong ka social media ba mau uba
ba mau ukuran hakat social media da kata ka jingkran baong hana ba uta orang ba chnong barim deitang na bentaki kot kisla ka jing don jing em usim halade ya kata ka property ba ka dei ka kam jong usimet ngasim ya lade ya ka ka kam ba ka dei ka kam ka property jong upat ba kumnungan IT ya ki kot kisla jong upat ba jong ka kam snong kam tham haba kam dei ka kam personal jong amarway haba upat ba nong song snong ukhang percaya nga orang ba snong ba ombet ban ay kini kikot kisla hauni uak tengrang ba snong uba khlam dan ka jing yamir jingmut lang bat ngikit khot jong ka executive committee bat kum juru bat kini kit khot bat kini ki bilejar kumbalaong uni orang ba hakmat namarkat kum ka ain kerti senchar snong ka jongi kalong ba bangin jit ya o rong ba sinong kalong da ka jing yesu thu lang bat ki pat ba nong song sinong ha po ka aks jong ka bawal pitip sai ba ka aks jong ka himai bawal lei khampun ku bori usim banong ban thong ak ting nang ba sinong kata kalong kat kum ka aks kani kalong ka jing prem ka jong usim yang bat kum juru usim uang yang bahana nadu bami kini ki jing pan ya kini ki pisa ki pilan jong kasnong lane ke jing don jing em jong kasnong lane kini ki ong kini ki kot kisla ngalai urang ba snong ngam don kot ngam don slangan pensisa khamat ka jong phi one bread usket tri khamat jong ya ka proceeding jong kasnong dei ha kan riu terik bangia rai ya kata kalong banginom IT ki kot kisla jong kasnong ha uni uak tengrang ba snong उसके terimenin pat uan jeler hang ni hakmat ki social media ba uang ba udon hang te ngaso lengo ba unong thoru ya katu ka hakane ka jing tho hakane ka proceeding jongi jong ka sidong udehi uske teri pat usanya to u Harold Risau uni udei unong tho hakamit enrik terik ujun arhajar arphau bangi rai ya kata kawai ke jingmut bangi nom IT ya ki kot kisla hauni acting rang ba sinong namar bangi kajing IT kot IT sla kat kum ka rai kat kum ka riti senchar jongi ka sinong mokpen bat kum juru kat kum ka rule jong ka hima bawal kani ka administration rule jong ka hima bawal ru ka kedau sai ya kata ba kajing IT kot IT sla kan long back ha ka dorbar pat ba kumnupat menta yang ban pha sop ban pha lej IT hakmat hau tau acting da ka ba chu ai sop hato upat ba don mo ka hak ban khang yang orang ba sinong bat kum juru uang ana badai na kata kadau ba uni usim ya kan ka kabu ba ula ban enjoy kat bamon ya katni ka pisa jong kasinong ngasulungo ba ka pisa jong kasinong hang orang ba sinong wat sitang karo ngamdon ngatrai mon subha na ka kam jong kasnong ngasu thu bangalong urang bai snong ngalong usakri jong pat ba kitu ki rang ba ki bawan menin u Harold Risau badai usketri usim ki kam ki bahe po snong dakila kadu mentang pat don ai ngan ya thu akmat jong pi ki social media kidon ki sub kontrak ki batrai ki kam jong kasnong hadu mentalang ba ka ti jong u ki pat yo balai pat ki keno yang bahana dei manga bamla ban ajing keng hakmat ke social media ngadai uwei bangampat jiwan bat ki social media ngadai uwei bat briu bampat jipan pau ki kot khobor ngam ju setenar hiru bat pen pau kot khobor dei lang ba kan ke jing set kuli jong ki bangawan hang ni hakmat jong phi bangar pen chai hakmat kari kasi borok kawai bangam dei ubriu bakumta hanrei totiep ko pat ba kane ka sithi haka khandai tarik jong ubnai ba khandai ngayo usim YFIR yang direct ningkong kalong na kabenta ka meeting ba kini kirang ba kini perkhat ya ka kam kumnuban le na kabenta ka ni ka sinong takap sinong kam thau here ai direct yang hana bangalum ya ka meeting pat ba persya ayo ni covid upulit uwan ban ong ares no yang hana ba pipilong ya kata kami meeting pat ba sangsot yang orang pak sinong barim jong sinong maupen hereng susun kat kabangadan hapreng kajing susun
udon upat ba hakmat uban yalam lenti yang ban lej hakmat jong ka opus dengar ban pelaj ya kata kakam. Kumta nagaliang jong hadin untuk sipau tarik lawan poi biang upulit. Ngan puli kini kisti hakmat jong piki social media hakmat jong kari kisi berkawai kini yo iya kata berkini yo sengau ba usim ukran kutu haba usim udai uju usim bat ulang ru uteman basan kumnu unut pan keren ya kum kini ki jajtin to Sri Angelos Daukhait Maupen village is Kasihil. You are hereby directed to hand over all documents and belonging material of Maupen village to the newly selected acting Rangba Snong Sri Bikendro Kebani, which was appointed by Sri Kensai Borlang NSIM of Bawal's IMSIP. And it is also informed that all the related documents and belonging materials of the Maupen village to be handed over within 3 days. Kai kawaran yang bau pulir wan panik ikut kislah jong kasnong ngasulungo kabakrau bau pulir wan ban waran yang tahapo lais ngi ban lej aino gini ikut kislah hau tau acting rang ba snong utam dor lang risau udai uwei orang ba jong ka executive committee jong ka dorbar snong jong kasnong Maupen balajit dapat ba ngamla ban leni ke jing sisa Henry utam dorlang juan wat sisin ru haka komiti. Baik haka ni ke presding ru ngarak ke presding ru ba utam dorlang juan meeting. Kumno pat uba tai bahana ngalak sausna ngaklem lum ya ka meeting. Haka arfau tarik ubnai aprir arajar kakandai ngadang lum ya ka meeting. Sap pat ba ya kani ke jing sisa. PUE ne am kani ke jing sisa ka don hakti haka to ke presding pet. Haka ni kami jong kalai kau balik, nawar ukot ngau bahaya ngalong kum hinan jongu, kum kakur kajat jong kananda, ngadai uwei uba ngalong kambang bayi manga banyaki, tengang ngalakren kini kikintin, dah kum no, mela ni ba menjit, tang mame, ya u aktin, kisnong git hau kim hun baru upai ba, mela pan peningat ya ni, ngakren ni kata. Rei umpat de uang kume, uang ngala. Dia beli, aduh jom kini kisni. Bagi kami kini kendung kendam. Beli pak, apa uang ngala. Jika ini bangi ngilong tangki babi, tambah ni syarhok, dia lah kajong macam ketau. Ni aja je kata kelempi. Nomor kini kita kandang apa? Kam staf ngala bang. Ban ong ba. Bat kidon kam don kam em. Ma, itu kilo satu. Ni don kang beliau kita. Kham đúc là sẽ ngala ban ong. Ni don hang ni bat u ne u. Hetman barim.